I love you. सॉरी। I love you. मैं वापस नहीं आ रही राहुल। कॉलेज छोड़कर जा रही हो तुम, मुझे बताया अभी नहीं। एक और वादा करोगे प्लीज? मेरी बेटी का नाम अंजलि रखोगे? प्रॉमिस मी। आई एम सॉरी राहुल। ए राहुल, कुछ कुछ होता है। Kublai yepi porlok boro sashi sen biang ngapriang subha biang yepi syakane ka YouTube channel chonga hakane ka video mata ka singi ngan batai lang kod yakane ka film kuch hota hai ka film bala ak da Shahrukh Khan kum Rahul Khanna Kajol kum ka Anjali Sharma Rani Mukherjee kum ka Tina Malhotra yakane ka film la pelap ba ha ka khandreu tarik Oktober trong usnam khat khandai spa khandai pupra hakane ka story pinshem ya ka ching'et laidong ka baong ha ka kten phareng ka love triangle hapadeng u Rahul ka Tina bat ka Anjali sa pej yakane ka video hado bekut pinsa shem ya kane ka chingchia habastang ka film lapan i ya u Rahul Khanna ba udang thang don burom yakamet basa chong kolok be e chong u kaba kerteng ka Tina Malhotra kat ba u Rahul udang don ha kane ka chaka thang u Rahul dak chingchau umat ula kan mau ya ka por ba letno ha ka por ba ka Tina kadang im balai ka Tina kayam namar ba kat kum ka chingbatai na kane ka wei ka doctor ka ba sumar ya ka kaya tho ya u Rahul ba ka Tina ka blitz nam shaba palat ha ka por ba ka kha ya ikon kan thei chongka ka ba dei na u Rahul hi ukpa ka ong na ka liang ka chongka bat na ka hospital hi baro ka wei kila persang ban sumar ya ka kat bala hanrei long le no eino namar ba la chur palat ka bleeding snam ka Tina ka bala sung tho yela ka ching im na chong bakan salet no sha changai ba na ka khon be e chongka bat na ulok be e chongka haswa bakan klan kala ai ya kane ka pratli ki sithi ka ba kala tho ha ka kyaw ka chongka ka bdei ru ka kme chong u Rahul bakan bo bha ya kane ka sithi bat kala batai ru ya ka ba sa ai pat ya kane ka sithi ha ka singi birthday chong kane ka khon chongka anda kala dap prasnem karta chongka bat anda kala nang bha ban pule ka ong ba ha kane ka sithi ka dei ka chingkren ka chongka yala ka khon ba kala do no yala ka kme ka Tina haswa bakan khat no kala ong ya u Rahul ba maka kan salet no shachngai ba baru kala batai ya u Rahul ba udei ban ai karteng ya inge ikhlung da ka Anjali bat dei hiru ban sopir ya kane ka karteng kumta mauru ula kongo ya kane ka chingkren ka chongka bat dei hang hiru ka Tina kala klat no standan kunta kapor ka anang yaj shaki bon snem bat kane ka khon chung u Rahul ru kabal ai karteng da ka Anjali kala he lasan ha ka ching sumar sukher u Rahul ukpa chongka u Rahul ula pun kemen bat ula pun hun yala ka khon kat ka ba ka kwa khnang ba kan om susi bat makaru kam chu sneu khunsuan habadon rangkat balla ukpa be ing wat habala khat no kalok ru hanrei u Rahul kwa shu ban wat lok biang da ka wei pan kabriu wat habala ai chungmot ka kme chung uru ban wat no biang da ka wei pat kabriu ru hanrei mu upan ula kan ta ya kane u ong ba kwa shu ban dang et biang sa chi sin namar ba ula du no ya ka chingit ban kong kumta kane ka khon chung uru kla dap prasnem karta chungka bat ha kane ka sikha chongka kla yolat ban pule ya kane ka sithi bla tho da ka kme chongka ka Tina namata chongka ha kane ka sithi ka kme chongka kla wish happy birthday ya kane ka khon ka chongka ha kane ka chingdam ba prasnem karta chongka bat kla ya tho khanaru ya ka lengba kane ka sithi shapang ka chingim chongka bat ukpa chongka u Rahul
bat kawai patka kenthei kabakarteng ka Anjali Sharma kungta hakane ka ching pule chongka yakane ka sithi kane ka film ru klapan I ya ka story chongkine ki laingut Rahul Khanna Katina Malhotra bat ka Anjali Sharma hakane ka story lapan I ya Rahul bat ka Anjali bakia don ya ka ching it perlok ka bas khambha paramaki bat ki deiru ki ba pule lang ha ka chu ka college Rahul bat ka Anjali kisngau tenat bha ban yele kai lang kum ha ka ching yele kai basketball bat kiwe bat ka ching it perlok chung kiru kalas khambha Hanrei tat andala wan no Katina Malhotra ba kala wan pule no ha kane ka college Rahul ula ya bej no ya Katina namar ka ching bhabreu ka chongka Katina kadai ka khon chong une master Malhotra ubadai ru principal college hakaba kila pule kungta kat nang mi kisngi Rahul ula nang le chan ya Katina namar ba ula itinat samla ya ka haduk ba Katina ru kala imon ya Rahul kungta Rahul bat Katina kila nang scam ka ching yadai ka chomki haduk ba Rahul ula prutpor tang bat Katina ban ya don rangkat bat ula nang cngai no ka chingi it perlok bat ka Anjali ka bam sham latip ya ka ching it Rahul ya Katina ka Anjali ha ka chingi it perlok bat Rahul suki kala stang bendon ching it samla ya Rahul Hanrei tat ha ka we ka sngi ka Anjali ka balamut ban phlai ya ka ching it chongka ha Rahul Hanrei ka Anjali kala sham ban ya Rahul ba ula don ka chingmut bat ula don ka ching it ya Katina kungta la pelong ya ka Anjali ban sosi namar ba kala don chingmut hok ya Rahul Hanrei mo upat sham tip ai ruem ya kane ka ching it chongka ya namar ba ula ya bet palat ya Katina kungta leng ba kane ka ching it Rahul bat Katina la pelong ya ka Anjali ban phet no shalashnong bat ban no hiru ya ka college namar ba kam sngo mentoi su mendang pule biang namar ba kala du no ya Rahul ya uba kala don chingmun Rahul ula persang ban persenge ya ka ba kamdei ban leng kadei ban pendep shwa ya ka ching pule Hanrei long le no ka Anjali sisen bakal amut kumta kala lej bet bak shalashnong Katina pan kabala yu ya kane ka chingi it perlok Rahul bat ka Anjali Katina kala sngo bakala yalade ba kala kumwan ha ka ching im chungki namar ba ka sngo tho Rahul bat ka Anjali kin salong ka we lada maka kam sham lawan ha ka ching im chungki kumta haden kane ka ching phet chong ka Anjali Rahul bat Katina kila ya poi shongkhano bat kila yoru ka we ka khon kan the kungta la pelong ya Katina ban tho ya kane ka story ha kane ka sithi bat kane ka story ru klap ni sha kane ka khon chongka kat ba kadang pule ya kane ka sithi da ka chingchau artat ki ummat ba kala tip ya kane ka story bla tho da ka kme chongka ha kane ka sithi Katina kala ongru ya ka khon chongka ka Anjali ba ka dei ban pen ya kandu biang ya Rahul ukpa chongka bat ka Anjali Sharma namar ba Rahul udai hok ka ching it ban kong chong ka Anjali Sharma bat la don langru kadur chong ka Anjali ha kane ka sithi khnang ba kan suk ya ka ban wat ya ka Anjali Sharma bat de na kane ka daw hiru la ai kerteng no ya kane ka khon da ka Anjali khnang ba Rahul un kan mau ya ka Anjali Sharma ka prolok be chong kungta kane ka khon ru kalabat ya kane ka chingkular ban pendep ya kane ka chingkwa chong ka kme ban pen ya kando biang ya ki kungta kane ka khon kala tre sitom da ka ching yarap lang ka kme chong Rahul bat kala ya kando sisa ya kane ka Anjali Sharma kat ba kidang wan kai ha kane ka kam kabadon ha Shimla Rahul ha kane ka sngi ulamut ban wan shao no yala ka khon bat yala ka kme
nakane ka kam ba kila yawan kai. Badai hang ne Rahul ulai kendo ya ka Anjali Sharma ba kawan kai lang ha kane ka caka. Kumta la pelong ya Rahul bad ka Anjali Sharma banya song kai lang ketu ka nipor. Bad Rahul ula Syamru ya ka Anjali ba kala dep yak tek ten bad wei pat ubreu uba kerteng aman. Bad Shenru kin saya thokno. Kumta ka Anjali kelamut ban leit no na kane ka kam leng ba ka ching wan sao no aman ya ka. Kumta kasngi ya thok ka Anjali bad aman kelapoi. Bad Rahul rangkat ka khon chung kumcu ka keme chung bad ukpa chung ka tina balak khat no. Kela wan poi lang ha kane kasngi haswa ban pen ya thok ya ka Anjali bad aman. Ha kane ka por Rahul ula yo lat ban ya kendo ya ka Anjali kat ba udang wat ya la ka khon la chong ba kala cha no na ka kti chung hang ne Rahul ula pan pau ya ka ching e chung ya ka Anjali wala ka de ka bal amut ban ya tho no bat aman ro. Kumta ka Anjali ru ka bal adon pa ka ching e ya Rahul nadu manswa ka Anjali ha kane ka por kala artaten ban ya tho bat aman hadu ba aman ula so tho ya ka ching ya de chongka bat Rahul. Kumta da ka mesiam sengurit bat da ka mesiam sengulem aman ula ailat ya ka Anjali ban ya tho no bat Rahul ha kane hi kasngi menta. Kumta Rahul bat ka Anjali kala ya kamen ya kane ka ching ya kendo chongki hadu banda yo ya tho sendan ha ka ching bompoi prakhan. Bat kane ka khon chung uru kala sengau hun kam siam chongka namar ba kala la ban pendep ya kane ka ching thang chongka kme chongka ban pen ya syambiang ya Rahul bat ka Anjali Sharma. Hadu ba ka kme chongkaru kala wan pau hala ka khon ba kala la ban pendep ya ka ching kwa chongka kme. Kumta kane ka story ru kala poi no syaka bukun. Lada episode tenat ya kane ka ching ya thu khana chonga so phasa share like comment ba subscribe ya kane ka channel chonga khnang ba ngan sapemi hisu ya kum kini ki chat film love story kublai shibun जो कुछ होता